Ki khubor bat ki jing tip ki baman la kasni hau new channel skeman su channel singa bha subscribe no menta. Sya penyap u iman bat sangut haka jingya kenat ha Haryana. Haka sniu blay kaladon ka jingya kenat hapdeng ki arngut ki kenhun zait benriu. Hanut jong ka Haryana distrik. Bat katei kadei haka por baka Bisnu Hindu Barasat VP ka pelong ya ka jingyai pajba hakatei ka jaka. Menta kasni ka we ka dukan disya kalasa thang ikhong bat ki babun ru kila inglut habat sapur jong ka kuram lai thu ba upai bhur ula penjot lut ya kite ki dukan ki badon hakate ka jaka bat ka jingya perta pajba ki Hindu hakmat ying mane muslim ka badon hangte ki don kumbasan phau nadu nrupau teli ki kali arsaka ki baing hakate ka jaka bat kite kila chap penkelong lut hakate ki pajbur kilayap arngut hakate ka jingjie ki baketeng yau iman jong ka ying mane muslim arngut ki humgat kilasa penyap henin kasni lai thu ba ka jingya kanat ka purstet bha nanu college boys saka program ki arngut ki riu pajba ki bayap gide usakti lai phosons nem karta ubade unong di dukan panu uwa bisik ar phosons nem umbasa panipak ubasim bentah ka jingya pajba ka BSP nakaliang jong u iman balasa penyap hakuram kajing sa ketakti jong u hadin kajingnya kenat hanu umamot sat udei u iman jong ka masjid hakuram setor san punyau uwepat ubalasa ketakti udei u kursit hakaba ulasa set naka kejat kadiang jong u bat udon hakajing sitom ka bajur